u MLA bat MDC ke Nongkrem constituency uba lambor malangyang hasisa jai la IT da Khaw ha kinong yelam Shnong jongki arpo tuli ki Shnong jong ka constituency ki bahap apo ka jingpe jong ka million block kani ke jing ai Khaw new nomikman ka long banirap ikpe ba nong Shnong ki blangan ha ka jing na ka jing duna marbam na ka jing don ka jing khang khardap banyakun persya ya ka jing pang COVID-19 ka bakta ya ki kam ki jam ka kamai ka ji ka yo ka hat kalai kawan ki pai ba omtang ka jalahan re kari india hi bro kawai tingila songtho ba din jo tin Shnong jo i kumtu mata kasngi ila pun urlong ya kai ka bai ki lenti ba da kali ka jing kenu lang la songtho ba kalau jing pun kre ka barenti ba kata kalong ya kaban ayo ni Khaw syangi ki dorbar Shnong ka ba mangipak in ya sam chala ki jong Shnong na ka benta kita kilong yeng ki ba kham dot kam kerki ho ngimla ai man penbyang lut ya baro ki jong kam po Shnong po thaw ba kilong yeng long sem ndai kum ba kalong hi tang ya ki ba kham dot kam kerki te kum taru na ka benta jong ki dalang ka ni por ba kapang na ka benta kini ki kam jong ina po dorbar Shnong darting nda bala de ka por ka bangin sam i kerparu lamba kini ki media ke jongi ba khamtam show pai ba kum kani ka por ngen mi wat dong ngen mi wat daw ngen mi khnyum ka e ka ba bhatam ka bangila bele ngile ya kata ho ngen la ba menglut ya baro tenrei kat chabala ban kre ka ti bat ki ba kham kerki ke jingrap ki baru kam manirap ya kita ngen pembiang shwa khma ti kalau ka kerpat nang taw pai ba ru ya ka ba kin long ki biasa ne ka e ka jing e ke bentip sangi ki nong kam jo ka Shnong ka tharu ka bangila ya kaban wat kila jinap ki bor sarkar banyarap lem na kabenta jongki na kalian jongi nadu men sisngi ngila slang belum belang ya ki data ki badan hapo Shnong hoi don keme don kpa henre kim don shu kata kalat belai kamai bad habang iyo pat ya kata kalat tang hapo nong daneng ki poi sau spa yeng kata ru kawan ra kecen yanong in kentai tang ba ya kitu ki batre kam sarkar kitu ki bayo ya ka pension na kaba kita kam sarkar ya kitu ngi haban kaptai no shua te hai ni por bantang ngi pensngo bad ha kacho ka por ngi bu ka cengkar pat kum i balam ha kane ka por le se kane ka ceng khang khardep kala ben beteng biang ya kata ngimla ben ong tangai cumut tang kawai lada kalong ngi haban thau no kawai ka relief committee na banta ban pai ya ka cindan kam kham tam ha ka marbam ban pendap hapo Shnong po thau bat ngibu ka cengkar pa di balam inlong hi mai kum ucharman jong ka neka relief committee ngi ba pedeng jong ka jinga khun ya ka neka thma ka don ka jingma na ka banta jongi ki kup siliang ki sem siliang bat kata kalong ba ki nong Shnong ki ba po ka Shnong jongi ki ha ki de ki baduk ki bakurdu ki be im da ka bala ka sngi ki be im da ka ba rap da ka bariang ba la haba kane ka jingja kane ka jinga khun thma jingi kalong hane ka rukom kemot kakta ya ka yo ka kot ka jingi nang no ngin yo ya ka pisa balada ka pisa ka donru balada ka bam ka donru ka pisa nginum don shu banthe te kata ka de ka jinga ka bangin ya kendo nang ne shikmat lanu kan kot kane ka thma ka bangin khun nginum tip rengi kerman bau blei trai nong bu nong thau jungi un yo khun da ka ti blei jungu hakabon pun kot ikane ka thma ba kane ka thma ka bangin khun kan hair krat da ka ti ka bron bor ka jong blei lam kum ta ngi kum ki breu ngin ha ba kot lat haba ajing kan balam bor luong bagari ka sin ka banikong ka bau yo i ya ka jinon kam kerki ka pensok sat ik nong Shnong banyo e ka bam ka di ka babyang hagani si u ameliu la pla shispa sau pho berni Khaw na banta new tili ki dong jong ka Shnong ranting ki long shispa berni na ka banta sau tili ki dorbar Shnong ka lai kor pelun shispa berni na ka banta nriu dorbar Shnong ka pomna krai pelun shispa shipho berni na ka banta ki nriu dorbar Shnong ka pomna krai pelun bat shispa shipho berni na ka banta ki pra dorbar Shnong ka thain meliam lum bat ki wi wei agabang ilai rai bangin thiet biang yo Khaw nam ta jong ki pat ba ya ka ba ka kot sadu ka silak khat nyo matriton Khaw ya ka bangin hap ban pen khre lupat ya ka ban sawan ya mantang giding la banyak sai andai nga shukwa banye thu yo pei nga trai baro nge tip hagdi ka por bakat kum ka khubor ka bakila ay na po kawal naga World Health Organization ka WHO la pentip ba kandon tang South League isngi gi ba kandon kata gajing pelat kamamut
lai sngai nadu khat sau hadu khat phra bat khat khandai hadu ubanai me kanlong arpu phra sngai kandon biang ka lockdown kin palai asngai bat kan batiang biang sakhatsan sngai kabamot hadu ubanai ju ubanai ban reo paralok bai hagane rapor ngasngo ban penpau tongkat nya ba ngidon kam ya ka jingetri lang markeling ngitip syai bakan sapoi kapor ba menta yu usyur usyap ubang isim na po ka asam nagas jala asam ngim not syu banong banwan ra biang yaw tiu syur na po jala asam namar katkum ka khubor kabalayo sobha ban pen sakyang ya kania gajing pang dagba bot hagi syur kisap dagbalita da ko umbia hapo kisur kisap dai na takadaw ngimban si habban pensange ya kamar kabawan na po kathanya ni sa simi karai ba anum sha shu ya ki chur kisap banwan ban panpoy na po kajala sam hanrei kanya kalong sibanta kaban pen kendet benrio na banta ka riba e chonga chongpei bagin habban pen khlan la liala ka jong ka resources ngapan pan khlan ya karyap in hapan smart ban pan khlan ha karyap karing tanga so ban ong ba ngidon hapo kanya kariba e South State tang South Lake State menta ki bading light now niya kunyang jingpang but ka Meghalaya kadai kaway na ki jala Kibaton ha kalis jong ki South Lake State. Handre nga kuwa banong ladap hipet ya kamap jong kari India. La saw lak kum kading. Handre ilay ilong tang kum iumi badjaw drop si drop. Long tik tang kum kaling ding kabaton hapo kadiraw ba. Kilat kita kijaka kamot kajala jong pay kading light.